burom ïa phi uwei pa uwei, ki khun mynsiem shynrang bad kynthei, barit bad baheh, ba wan na jan bad na jngai sha kane ka jingkñia jong ka Mass bakhuid. Shuwa ban rung sha kane ka ïing sah, ka ïing Synod, shuwa ban rung sha kane ka kñia ka kriam ne ka step, don kiba ong ïa nga, Phadar, nga pang syngkai. Phadar, nga tlot. Phadar, pynduwai noh ba ngam lah ban shong, ba ngan leit noh mynta mynta hi. Bad don bun kiba ïathuh la la ki jong ki jingeh. Don kiba ong, ha ïing jong nga, Phadar, la shu wan ka dohkha. Bad la shu tieng ki briew ka ïing baroh shi miet, da mih ym ïohi briew. Shiphang shiphang la tieng. Haduh ba ki khun kim ïalah shuh ban ïathoh exam ruh, la shu ïatieng, la shu ïakhuid. Don sa kawei pat ka ïing kaba ong, Phadar, ka ïing jong nga la shu kawang maw beit u briew. Kawang na skylight ruh rung beit, ka ïit khlem pait, u maw pat la jan dei sa ïa ka khun ruh. Ka khun ruh la rah mynsiem, sngewthuh shuh. Phadar, duwai lem. Shaei ma ngi ngin phai? Shaei ma ngi ngin ïoh jingïarap? Ko hynmen ko para ba ïeit, tang ha U Jisu. Tang ha U Jisu. Phi baroh phi ïathuh ïa nga kita ki jingeh. Tang ha i por iba khyndiat eh mynta ba nga kynduh ïa phi, to ban rung ban kiew sha ka duwai. Kumno ma nga nga lah ban ïarap ïa phi? Da lei lei ruh em. Te mano ba lah ban ïarap? Tang U Blei. Tang U Jisu. Na kata ka daw ngi wan sha u. Na kata ka daw ngi wan ban ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong u, ïa ka jingkyrkhu ka jong u, ïa ka jingïarap ka jong u. Ki maw ki la rung, ka skylight khlem pait, i khun la rah mynsiem, hynrei lei lei namar U Blei u don ryngkat. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ka ïing la tip baroh shi ïing, baroh shi miet. Ki khun ym lah shuh ban khreh kot, mih shabar, ym ïohi ïano ïano. Kita ki dohkha ki shu wan ha ïing kaba khlem thied. Teng teng sha tnum, teng teng sha jingthiah, teng teng sha jingbuh um. Ka dohkha kaba khlem thied. Hynrei khlem lah ban pynjynjar ïa phi. Bad ma nga lei lei te nga ong sdieh lut bad bam lut baroh khoit, don bok ban bam. Te hynrei nga ong ïa phi, wat sheptieng. Ka bor jong U Blei ka don bad kaei kaei kaba sniew ka khlem jia ka ïing jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kiba pang syngkai, kiba don kiwei ki jingpang kiba phi la complain mynta ka step shana, ngin ïa complain lut sha U Jisu ba ngin ong, Jisu, khublei shibun ba ngi dang lah ban ïaid, pang syngkai, pang kjat, pang ka khlieh, pang ka kpoh ruh ngi dang lah ban ïaid. Na ka bynta kane ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ma ngi iwei pa iwei ngi don la ki jingeh. Ma ngi iwei pa iwei ngi don la ki jingjynjar. Na kata ka daw ngi don hangne mynta ka step. To ngin phai sha u. To ngin pynkyntang ïa lade. Namar haba ngi pynkyntang ïa lade da ka Trinity bakhuid, ka bor jong u bymman kan ym lah ban ktah ïa phi. Ïa kito ki khun kiba rit mynne nga ong phi, shuwa ban thiah ktah da ka umphriang kyrkhu, synreit ïa ka jingthiah da ka um kyrkhu, da kawang maw briew ruh kan ym dei ïa phi, da lei lei kan ym dei, kin ym mynsaw. Te shisha, haba ngi phai sha ka bor jong U Blei, ka bor jong U Blei kan don bad ngi. To ngin pynkyntang ïa lade ha kane ka por da ka Trinity bakhuid. Ker kan da kan tawiar, kan pyllait ïa ngi na ki bor jong ki jingdum bad ki jingpang jingshitom baroh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat tang ban pynkyntang ïa lade da ka Trinity bakhuid. Hynrei ngi donkam ruh ban pynkhuid ïa lade na ki lait ki lem, ki tam ki duna, ki ryngkang ki palat, ki pop ki sang jong ngi. Naba wat lada ngi leh ïa ka dak ka diengphna, haba ma ngi pat ngi jakhlia, haba ma ngi pat ngi pop, haba ma ngi pat ngi ïaid ha ka lynti kaba bakla, ka bor jong ka jingaiei jong U Blei kan ym lah ban ïada ïa ngi. Ngi donkam ruh ban long kiba khuid, ngi donkam ruh ban long kiba jan bad U Blei. Te kumta kane ka por ngin khapbrip shiphang la ki jong ki khmat jong ngi, bad ngin pan map na u ki lait ki lem, ki tam ki duna, ki ryngkang ki palat jong ngi baroh. Sur kaba ngi rwai lang, Ko Trai to isynei. Un map, un isynei haba ngi la phai sha u da ka jingkyrpad basngewrit. Ha kane ka por ka jingkmen pat ngin ïa rwai lang burom ïa U Blei Shajrong. La ïaroh ïa me ko Blei ko Khun. La ïaroh ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. La ai nam ïa me ko Blei ko Kpa. La ai nam ïa me ko Blei ko Khun. La ai nam ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. La kyntiew burom ïa me ko Blei ko Kpa. La kyntiew burom ïa me ko Blei ko Khun. La kyntiew burom ïa me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. La sngewnguh ïa me ko Blei ko Kpa. La sngewnguh ïa me ko Blei ko Khun. La sngewnguh Bakhuid. Khraw ka burom jong me ko Blei ko Pa. Khraw ka burom jong me ko Blei ko Khun. Khraw ka burom jong me ko Blei U Mynsiem Bakhuid. Ha ka ïing ka sem jong nga. Ha ki khun ki kti jong nga. Ha ki kam ki jam jong nga. Me don ban ïada ïa nga. Ïa ki khun ki kti jong nga. Ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong nga. Bad ïa ki kam ki jam jong nga baroh. Ko Blei shibun ko Trai. Namar ki jingkyrkhu kiba me la ai ïa nga bad ïa ki khun ki kti jong nga. Ba ngi nang ïaroi ïapa ha ka jingim kaba man la ka sngi. Ko Blei shibun ko Trai. Namar ki kam thymmai kiba me la ai ki khun jong ngi. Ko Blei shibun ko Trai. Namar ki jingkoit jingkhiah kaba me la ai ha ngi. Ko Blei shibun ko Trai. Namar ki jingïada ba kyrpang jong me ïa ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ngim lah ban len ko Trai ïa ka jingpyntip lynti jong me, ïa ka jingdon ryngkat jong me ha ka jingim jong nga, khun ki kti jong nga, ka ïing ka sem jong nga. Shi hajar nguh ko Trai. Namar ki jingkyrkhu kiba me ai na ïing mynta ka sngi ban pan shuh shuh na me ïa ki jingkyrkhu bad ki jingai ei kiba me donkam man la ka sngi ha la jong ka ïing ka sem. Isynei ïa nga ko Trai. Pyllait ïa nga ko Trai na ki nongshun nongpen, na ki nongbishni nongpihui kiba kwah ban pynjot pynsniew ïa ka nongryngïeng jong nga, ïa ka ïing ka sem jong nga, ïa ki khun ki kti jong nga. Nga shaniah tang ha me ko Trai. Nga kyrmen tang ha me ko Trai. Nga pynkyntang tang ha me ko Trai. Ïa ka ïing bad ka ïing ka sem jong nga. Isynei ïa nga ko Trai. Jisu Khun u David. Nga wan sha me mynta ka sngi ban tyrwa ïa la ka dohnud, ïa la ka jong ka mynsiem, ïa la ka jong ka jingmut jingpyrkhat, ban pynkhuid ïa lade, ban shaniah tang ha me, ba ngan ym sheptieng ïano ïano ruh. Hynrei lait noh tang ïa me. Isynei ïa nga Jisu. Ai ma ka snam bad ka um kaba tuid na ka krung jong me kan tawiar ïa ka ïing ka sem jong nga, ïa ki khun ki kti jong nga, ïa ki kam ki jam jong nga. Ai ka jingkup jong ka kmie jong me, ka Maria Theisotti, kan ker kan da barabor ïa ka ïing ka sem jong nga. Ïa ki khun jong ngi kiba don ha une u shan baroh kiba donkam ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Trai Jisu, shim ïa ki, pynkyntang ïa ki, ai bor ïa ki ba kin ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah, ïa ka jingisynei jong me. Kyrkhu ïa kiba pang khlieh, pang shkor, pang khmat, pang ryndang, pang tyrpeng, pang syngkai, pang skhem, kiba pang tonsil, kiba pang klongsnam, kiba pang shadem, kiba pang shini, pang ulcer, kiba tyrsaiñ ki kti ki kjat, kiba pang stem, kiba pang cancer, kiba pang BP, pang thyroid, kiba suh jyndong, kiba pang kpoh, kiba don maw ha u ksah, kiba don maw ha u kyllai, kiba la leh dialysis, Ka report jong kiba kwah ban lait na ka kiad, ban lait na ka drug, ban lait na ka ram ka shah, ban lait na ki jingmlien kiba sniew, khamtam ka klim bad ki hap kurim bad kiwei kiwei ki jingsniew. Ka report ïa ki khun jong ngi kiba kwah ban lait na ki jingpang sinus, kiba mih samphar bret, kiba pang TB. Ka report ïa kiba pang stroke, khamtam na ka bynta i Phadar Nolibar, ba in ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah da ka bor jong me. Ka report ïa kiba kwah ban ïoh khun, ban ïoh kam ïoh jam. Ka report ïa ki longkmie kiba don ka jingpang ha ka pla khun. Ka report, ko Trai, kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut, kiba mih ñiang thohlieh, kiba jyrhoh saïaw, kiba pang ïap shiliang, kiba pang liver, pang mat, kiba dap lyer, kiba hap shñiuh, kiba duna snam, kiba mih nam somut, kiba pang tlot, bad kiba kwah ban pass bha ki exam jong ki. Ka report ïa kiba kwah ban long ki khynnah tipsngi. Ka report ïa kiba klet BA, kiba kwah ban biang ka kam ka jam, kiba kwah ban long riewniam. Ka report ïa ki khun jong ngi kibym lah ban ïaid na ka daw jong ka stroke bad kiwei kiwei ki jingpang. Ka report ïa kiba don ïa ki jingpang kynthei, complications ha ka met jong ki. Ka report ïa kito kiba kwah ban kha suk kha saiñ, kiba buh ïa ka jingkwah ban ïoh ïa ka jingkoit kaba pura, kiba buh ïa ka jingthmu kaba kyrpang ha ka jingim jong ki. Ka report ïa kiba kwah ban ïoh ïa ki jong ki life partner ha ka jingim, kiba don cyst, kiba pang HIV, kiba duna snam, bad kiba kwah ba ka jingsuk kan synshar ha ka ïing ka sem ka jong ki. Jisu, ïeit nga duwai na ka bynta kiba pang rit, kiba shah khap khlaiñ, kiba pang ksuid, kiba pang taro, kiba shah kawang maw ha ïing ha kaba wan ban phet tieng phet smie, bad kiba shah ban phah da kita ki dohkha ha ka ïing ka sem jong ki, ban pyntieng pynsmie, pynrïeng ïa ki shñiuh jong ki, bad ha kaba ki don hapdeng ki jingsngew ngiew jong ka longbriew ka manbriew. Trai Jisu, nga duwai ruh na ka bynta kiba pang ksuid pang taro, khamtam na ka bynta kiba ngat lyngkhuh, kiba shah leh sniew ha ki briew, shah pyndait ha ki suit ïap ki men ïap, bad kiba shah phah da ki blei ki dkhein ha kano kano ka rukom, bad kiba shah phah da ki bor jong ki mynsiem jong kiba la khlad noh bad kiba la ïap. Kynrad ba ïeit ba sbun, ha kane ka por, ïa kum kine ki khun bad kum kine ki ïing ki sem, nga duwai ba ka bor jong me kan hiar halor jong ki kyrpang ha kane ka por. Ba ka snam bad ka um ka jong me kan kham khlaiñ ka bor ban ïa ka jingdum bad ka jingsniew bad ki nongbishni baroh. Jisu, ka jingkup ba ïar jong ka mania theisotti ka kmie jong me kan kham khlaiñ ban ïa ka bor jingsniew baroh. Kawei ka longkmie ka ong, Phadar, nga shait duwai ïa phi. Nga shait duwai na ka bynta kine ki bahaïing ki basem kiba donkam ïa ka jingduwai, tang ba man ba nga duwai nga suh khriat ka met la jong. Nga sheptieng haba nga duwai. Namar ka bor jingdum ka ïaleh pyrshah ïa nga. Kum kiba ngeit ngim donkam ban sheptieng, shaniah beit ha U Blei. Shaniah ha U Blei. Bad ka bor jong ka jingdum kan ym lah ban leh donbor ïa ngi. Ka wan ban pyntieng, ka wan ban pynrit mynsiem. Hynrei ka bor jong me ko Trai kan kham khlaiñ ha kine ki khun ki jong ngi baroh. Jisu, pynpaw ïa ka bor Blei jong me. Jisu, pyni ïa ka jingkhraw jong ka jinglong Blei jong me ha kito baroh kiba pang kiba shitom, ha kito baroh kiba don ha ka bor jong ka jingdum baroh. Namar dei ma me U Blei uba khraw uba don bor, ha kaba ki khohsiew baroh kin dem ha ki sla kjat ki jong me. Jong kiba ha bneng, kiba ha khyndew bad kiba shapoh niamra ruh, ki ksuid ki khrei ruh kin dem ha khmat jong me bad kin tip ba me dei U Trai. Ong ka shithi jong u Paulus sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 9 bad 10. Hooid ko Trai, ai ba ka bor jingdum baroh kan dem ha ki kjat jong me. Ngi kum kiba ngeit ha me, kum kiba shaniah ha me, ngin ym sheptieng. Wan tang khyndiat ruh. Ngim dei ban duh jingkyrmen ban shu phet noh, ñiaw rem, em. Da lei lei ruh em. Hynrei ban ïa jop beit da ka bor jong me. Da lade ngi tlot, da lade ngim lah ban leh ei ei. Hynrei ka bor jong me kaba khlaiñ, lada kam jop shi kawei ka novena, kan sa jop ha kaba ar ka novena. Kam jop ha kaba ar, kaba lai bad kumta ter ter. Ngin shaniah beit ha me Jisu. Isynei ïa ngi. Ngi kyrmen na me Jisu. Ngi aiti ïa me Jisu ïa lade, ka ïing ka sem, ki khun ki kti, ki kam ki jam jong ngi baroh. Bad ka nam kyrteng kaba don bor ka jong me, weng bad kyntait lut ïa ki bor jingdum baroh. Pynlaitluid ïa ngi iwei pa iwei kiba don hangne mynta ka sngi. Wat la ym dei tang da ka bor ksuid bor khrei ruh, hynrei wat na ka jingpang ka jingshitom ruh, kaba wan ban pynwit ïa ngi haba ngi shakri ïa me. Trai Jisu, weng kyntait ïa kine baroh. Ngi shaniah ha me, ngi kyrmen ha me, ngi bret tylli ïa lade ha me Jisu. Haleluia. Ha ka kyrteng kaba don bor jong me Jisu, ngi shaniah ha me. Ong lang, ngi shaniah ha me, ngi kyrmen ha me, ngi aiti ha me, ngi shaniah ha me, ngi kyrmen ha me, ngi aiti ha me. Haleluia, haleluia, haleluia. Da u burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka por, kiba la poi sha ka novena kaba 16. Ai ba ha kane ka sngi bun na phi phin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Ba phin ym ïaleit phai thylli sha ïing khlem ïoh ei ei. Hynrei ba phin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong u. Wat la ka met jong phi ka dang pang, hynrei ka mynsiem jong phi kan khlaiñ. Ka dohnud jong phi kan suk, naba U Trai un don ryngkat bad phi, un ïaid ryngkat bad phi, un kyrkhu bad un btin lynti ïa phi. Phin shlur, phin ym sheptieng. Ka bor jong U Trai kan don bad phi, bad bun na phi ruh phin sa ïoh jingkoit jingkhiah. Nga tyrwa ïa kane ka por na ka bynta jong phi baroh ki 188 ngut. Ba U Trai un ai phi ka jingsuk ha ka ïing ka sem ka jong phi. Phi kiba don ka jingpang ha ka pla khun na ka daw jong u cyst bad ki tumor, phin ïoh ïa ka jingpynkhiah da ka bor jong U Trai. Ki khun jong phi kiba ïaleh exam, baroh kin ïa pass bha. Kiba la trei shitom, kiba la minot, kiba la leh bha, baroh kin ïa pass bha. Jisu, nga ïarap ruh ïa baroh kiba pang ring bad baroh kiba don ki jingduna ha ki kjat ha ki kti. Dang mynta iwei i khyllung i la mareh sawdong sawdong katba nga dang ïakren bad ka kmie, bad ka kmie ka ong, peit Phadar, phi ïohi ine i khun jong nga. Mynshuwa i bym lah ban khih, mynshuwa i ban kdor ki kti ki kjat, peit mynta i la lah ban ïaid. Ani ka jingkmen ïa itu i khyllung, mynne shuwa ban kiew shane sha ïing mane, ha kaba ka kmie ka dap ruh da ka jingkmen, bad da ka jingkmen ruh ka la pyni khlaiñ ïa la i jong i khun ba la ïoh ïa ka jingkoit. Trai Jisu, nang kyrkhu ïa kiba pang baroh, kiba don hangne mynta ka sngi da ka jingisynei ka jong me. Nga duwai ruh na ka bynta kiba pang cancer, kiba don bun ngut hangne mynta ka sngi, ba kin ym sheptieng ïa ka jingpang cancer. Ka cancer ka dei tang ka khñiang kaba leh donbor ïa ka doh jong ngi. Hynrei ka cancer kan ym lah ban leh donbor ïa ka mynsiem jong ngi. Ma ngi ngi long kynrad halor ka mynsiem, bad ka cancer ka lah ban shu leh donbor ïa ka met jong ngi. Hynrei ka kyrteng jong U Jisu, wat la ka pynpang ïa ka met jong ngi, kan duh bor ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Tah da ka umphniang kyrkhu, sleh da ka um kyrkhu, dih ki dawai, ai ki chemo, ai ki radiation kiba ki doktor ki ong ïa phi, bad ki bor jingpang, ki khñiang jingpang kin shah thang lut, bad kin ym lah shuh ban bam biang ïa ka doh jong phi. Jisu ba ïeit, isynei ïa ki para jong ngi kiba don kine ki jingpang jong ki khñiang cancer ïa ka met jong ki. Isynei ïa ki, ko Trai Jisu. Bun ngut ki volunteer jong ngi kiba la ïoh jingkoit. Te isynei kein ïa kiwei ruh. Ïarap ma me ïa ki ruh, ba ma ki ruh kin lah ban long ki volunteer ha ki shnong ki shnong, ba kin lah ban sakhi ïa ka jingïeit ka jong me ha ka jingim ka jong ki. Trai Jisu, kyrkhu ïa kiba don ki khñiang, kiba laiphew jait kiba don ha ka met ka jong ki. Nga duwai kyrpang na ka bynta i Shidalin, iba don hapoh Civil Hospital Jowai, iba ka met jong i ka la prong baroh shi rynieng. Nga duwai kyrpang ruh na ka bynta iwei i mei ïuh, iba don ka jingpang ba ka met jong i ka la prong baroh shi rynieng khlem lait shuh. Ban ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah, ïa ka jingisynei ka jong me. Trai Jisu, ha kine ki khñiang baroh kin ïap lut. Haba kin sa sleh sa kylla da ka umphniang, haba kin sa sait da ka umkyrkhu ryngkat ki dawai, kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Nga duwai ko Trai kane ka por ïa ka bynta kiba pang klong snam, kiba tyrsaiñ ki kti ki kjat, bad ki khun samla kiba la pynkhreh ïa lade ban ïoh la ki jong ki life partner ha ka jingim jong ki. Ai ba kin ïakynduh para ba duwai, para ba bha, para ba ïariewblei. Myn shi sngi, sngi Balang, nga dang ïoh kawei ka envelope kaba dap da ka pisa hapoh, ïa kaba la ai da kawei na ki khun mynsiem kaba la ju wan duwai barabor hangne ban ïoh life partner, kaba la duwai, kaba la shaniah ha U Blei. Bad mynta i don shapoh Goa, ïoh u lok uba bha na Goa, ka ïing ka sem kaba bha, kiba bit kiba biang, bad ka jingsngewnguh jong i ïa U Blei da kaba i la phah jingïarap ïa nga. Kane ka dei kaba kito kiba ngeit ha U Blei ki ïoh beit, kiba shaniah ka bor jong U Blei ki ïoh beit, da ka bor jong ka jingduwai. Kine ki khun jong ngi ruh ki kwah ban ïoh la ki jong ki life partner. Ai U Trai un isynei ïa phi baroh, ki khun samla shynrang bad kynthei, ba phin ïa ïoh para ba bha, para ba duwai, para ba riewblei, para ba ïabiang ka kyrdan ha ka jingim met jingim mynsiem, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba suh jyndong, kiba don maw ha u ksang. Nga duwai na ka bynta kiba kwah ban lait na ka ram ka shah. Nga duwai ruh na ka bynta kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut, kiba kwah ban ïoh khun ïoh kti. Nga duwai na ka bynta kiba pang tumor, kiba pang tyrpeng, bad kiba kwah ban ïoh kam. Dang mynta shuwa ban rung shane shapoh ïing mane, i khun jong i secretary jong ngi, Bah Boniface Rymbai, i ong, Phadar, nga la ïoh sa kawei pat ka kam kaba kham bha shuh shuh. Ïaroh ïa U Trai na ka bynta kane. Khublei shibun ko Trai. Mem ju ïehnoh ïa ngi haba ngi ïaid na ka lynti kaba dei ka lynti kaba bha, haba ngi pan na me Kynrad, me isynei ïa ngi barabor. To nang kyrkhu ïa ine i khun samla jong ngi bad ïa kiwei ruh kiba kwah ïa ka kam ka jam ha ka jingim ka jong ki. Kyrkhu ïa kiba pang shini baroh, kyrkhu ïa kiba pang BP baroh. Kyrkhu ïa kiba kwah ban ïoh ïa ka jingkoit kaba pura, bad kiba kwah ruh ban ïoh ïa ka jingehngiew bad ka jingisynei ka jong me. 188 ngut ki kyrteng ki don ha une u shap. Kyrkhu ïa ki baroh ha kane ka sngi kaba khatduh jong ka novena ka jong ki. Ai ba baroh kiba don ha une u shap mynta ka sngi kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Bad ha kawei ka sngi ma ki ruh kin sa wanrah ïa ki sakhi ban ai ka burom ïa me ko Trai Jisu. To kyrkhu kyrdoh ïa ki kyrteng baroh kiba dang shu buh ha une u shap ha kane ka por. Ai ba iwei pa iwei na kine ki jingthmu kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Ka burom ha u Kpa, sha U Blei da ka jingngeit, katba ngi dang khapbreh ïa la ki jong ki khmat, ngi dang ïa duwai naduh ka mynsiem da kaba ngi ïa bud lang ïa kine ki nongrwai jong ngi, ktah ïa nga da ka kti ka sap. jingkmen barabor ka jingshakri ïa me. Naba ka jingkmen jong kaba pynpura bad kaba neh, lada ngi shakri khlem sangeh ïa u Nongai jong kiei kiei baroh kiba bha. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. To ngin shong. Ki nongïathuh lypa ki la pyndik ïa kito kiba shong ha ka kyrteng. Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong ba 11, ka dkhot kaba 4 haduh kaba 12. La ïathuh ha nga u Ïoannis ha khmih ki arngut ki sakhi jong nga. Kine ki long ki artylli ki dieng oliv bad ki artylli ki dieng pynïeng sharak kiba ïeng ha khmat U Trai jong ka pyrthei. Lada uno uno u kwah ban pynsniew ïa ki, ka ding ka mih na ka shyntur jong ki bad ka bam duh ïa ki nongshun jong ki. Lada uno uno u kwah ban pynsniew ïa ki, un sa shah pynïap ha kane ka rukom. Kine ki sakhi ki don ïa ka bor ban khang ïa ka bneng ba u slap un ym hap ha ki sngi ba ki ïathuh lypa. Ba ki don ïa ka bor halor ki um ban pynkylla ïa ki sha ka snam bad ban pynjynjar ïa ka pyrthei da baroh ka jait khlam, bun sien bun wat katba ki mon. Bad ynda ki la dep ai ïa la ka sakhi, u mrad khlaw uba wan kiew na ka diewlong khlem trai un ïaleh thma pyrshah ïa ki ba un jop ïa ki bad un pynïap artat ïa ki. Bad ki met ïap jong ki kin shu sah ha ka surok jong ka nongbah bakhraw, ïa kaba la jer pharshi ka Sodom bad ka Ijipt, ha kaba la sahnarphna ïa U Trai jong ki. Na ka bynta lai sngi, shiteng ki briew kiba na ki paid bynriew bad ki jait ki kynja, na ki ktien ki thylliej bad ki jait bynriew, ki shu peit seh ïa ki met ïap jong ki bad kim shah ban tep ïa ki ha ka jingtep. Bad kito kiba shong ha ka pyrthei ki ïakyrkoh halor jong ki, ki ïaleh kmen bad ki ïakyndiang jingai sngewbha. Namar kine arngut ki nongïathuh lypa ki la long ka jingpyndik ïa kito kiba shong ha ka pyrthei. Hynrei hadien kita ki lai sngi, shiteng ka jingpyrsad jong ka jingim kaba na U Blei ka la rung ha ki. Bad ki la ïeng ha la ki kjat, bad ka jingsheptieng kaba khraw ka la kem ïa kito kiba la ïohi ïa ki. Te kita ki arngut ki la ïohsngew ïa ka sur kaba jam na bneng kaba ong ha ki, Ale kiew shane. Bad ha khmat jong ki nongshun jong ki, ki la kiew sha bneng ha u lyoh. Ka ktien jong U Trai. U la pynjot ïa ka jingïap bad u wanrah ïa ka jingshai lyngba ka gospel. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ha kata ka por, katto katne ngut ki Sadusi, kito kiba ong ba ym don jingmihpat, ki la wan sha u Jisu bad ki la kylli ïa u kawei ka jingkylli, ki ong, Ko Nonghikai, u Moses u la thoh na ka bynta jong ngi ba lada u hynmen jong uno uno u briew u ïap noh bad u don ka tnga, hynrei u khlem ïoh khun, uta u briew dei ban shongkurim ïa kata ka riew kynthei, khnang ba un pynïoh ki khun na ka bynta u hynmen jong u. Te la don hynñiew ngut shipara. Uba nyngkong u la shongkurim bad u la ïap khlem ïoh khun. Bad uba ar u la shongkurim ïa kata ka kynthei. Bad nangta pat sa uba lai. Te kumjuh baroh hynñiew ngut ki khlem ïoh khun bad ki la ïa ïap. Ha kaba kut kata ka kynthei ruh ka la ïap. Kumta ka jingmihpat kan long ka tnga jong no? Namar hynñiew ngut ki la ïadei tnga ïa ka. U Jisu u la jubab ïa ki, Ki khun jong kane ka pyrthei ki ïa poi kha ba la pynïapoi kha ïa ki. Hynrei kito kiba la ñiew ba ki long kiba bit dor ban poi sha kata ka pyrthei ban dang wan, bad sha ka jingmihpat na kiba ïap, kim ïa poi kha, lymne la pynïapoi kha ïa ki, naba kim lah shuh ban ïap. Namar ba ki long kum ki angel bad ki long ki khun jong U Blei. Naba ki long ki khun jong ka jingmihpat. Hynrei ba ïa kiba ïap yn pynmihpat, wat u Moses hi u la pynsabut ha ka jingthoh shaphang ka lawbniap kaba meh dien, ha kaba u la khot ïa U Trai U Blei u Abraham, U Blei u Isak, bad U Blei jong u Jakob. Te kumta, um dei U Blei jong kiba ïap, hynrei jong kiba im. Namar baroh ki im ha u. Bad katto katne ki stad aiñ ki la ïa ong, Ko Nonghikai, me la kren ïa kaba dei, namar kim shym nud kylli jingkylli shuh ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ki kyntien na ka Gospel kin sa ïa ki pop jong ngi baroh. Kong na ka step, la sot ïa ka na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 4 bad 12. Bad ïa kane ka kitab Jingpynpaw la khot da ka ktien phareng ka Revelation. Ka jingpynpaw. Bad ïa kane ka kitab Jingpynpaw hi baroh kawei, ki luk ki lang, kum ma nga kum ma phi, ngi shem jingeh bha ban sngewthuh ïa kane ka kitab Jingpynpaw. Namar ka rukom thoh ka kyllaiñ bha bad kim ju thoh shai, namar ba ka dei ka rukom thoh ha kito ki por ha kaba ka balang ka shah pynshitom. Ka balang ka shah pynshitom, ka shah ban beiñ, bad kumta ki thoh ha kata ka rukom ba ki nongsynshar kin ym sngewthuh, ba ki nongpyrshah kin ym sngewthuh. Te haba ki thoh, ki thoh kyllaiñ, kim thoh shai, bad ki pynlong ïa ka ban buhrieh ïa bun kiei kiei, bad ha ka ktien phareng ki ong paradoxical book. Paradoxical ka mut pynkyllaiñ, pynbuhrieh ïa ki rukom kren. Ha ki jaka ban ong, kumba ong ma ngi lehse ban ong u dkhar, ngim ong re u dkhar, ngi ong u nongwei, ne u mynder, ne ngi kren da kawei pat ka kyntien. Lane lada ngi kren da kumwei ruh ngi pyrshang ban buhrieh ïa kata ka kyntien namar ba ïoh kiwei ki sngewthuh. Te ka kitab Revelation ka dei kata ka kitab ba ngi khot paradoxical. Kaba mut kawei ka jingmut ka kit ar tylli lai tylli ki jingmut. U nongthoh u thoh da kumwei, u thmu pat da kumwei. Kata ka dei paradoxical. Kane kaba mynta ka sngi ruh, u nongkren hangne u kren shaphang u Elijah bad u kren shaphang u Moses. Hynrei haba u kren sha ki u ong pynban ba kine ki ar ngut ki long uwei u dieng olib, uwei u dei u dieng pynïeng sharak. Hana ba kine baroh ar ngut, uta u dieng olib bad u dieng pynïeng sharak, kiba ïeng ha khmat jong U Trai, ki don ïa ka bor ban pynsniew ïa kita kiba pyrshah ïa ki. Bad ha ka shyntur jong ki ka don ka ding kaba bam duh ïa ki nongshun kiba kwah ban pynjot ïa ki. Te phi i, kiwei ki nongsngewthuh haba kren ïa kine ki ar ngut. La pynwandur ïa ki ba ki dei u dieng olib, la pynwandur ba ki dei u dieng pynïeng sharak jong U Trai. Katba ka jingthmu kaba shisha ka dei u Elijah bad u dei u Moses. La shu sngewthuh ïa kane na ki kyntien kiba ma ki ki thoh, ba kine baroh ar ngut ki don ïa ka bor, ka bor ban ïathuh lypa, bad ki don ïa ka bor halor ki um ban pynkylla ïa ki sha ka snam. Mano ba pynkylla snam ïa ka um? U dei u Moses. Da phi kynmaw ha ri Egypt, u Moses u la tied ïa ki um, bad ki um baroh ki la kylla snam lut ha ri Egypt, bad ym shym la don shuh ba lah ban die um. Nangta pat de ban pynjynjar ïa ka pyrthei da ki jait khlam kiba bun. Mano ba lah ban wanrah ïa kine ki khlam? Dei u Moses. U tied da u diengduh ïa ka khyndew, u mih u pum um, bad nangta pat de la mih ki khñiang kibym lah shuh ban batai, kiba la pyndik pynsawsat ïa ki briew. Nangta pat de la kren ruh shaphang u Elijah hangne. Khlem ong ba u dei u Elijah, hynrei la ong sa uwei pat uba don ïa ka bor ban khang ïa ka bneng, ba u slap un ym hap ha ki sngi ba ki la ïathuh lypa. Te mano ba khang ïa ka bneng? Mano ba ïathuh lypa ba lai snem kan ym hap slap? U Elijah, uwei pat u prophet uba don ïa kata ka bor ban ym pynhap slap da ka jingkren jong u, da ka jingïathuh lypa ka jong u. Te katba ma ki ki dang don ha kane ka sla pyrthei, ka la don da shisha kata ka jingshngaiñ ïa ki briew, ba ki dang don ki briew jong U Blei ha kane ka pyrthei. Bad ki ju hi ki ngeit ba kine kin sa wan biang ha kawei ka sngi. Shuwa ban wai ka pyrthei, kine ki ar ngut kin sa wan biang. Bad kane ka la jia shisha ruh. Haba U Jisu u la paw ha ka dur kaba phylla, ha ka jingkylla dur jong u, transfiguration, haba ma u u la ïeng hangta kata ka jaka halor u lum marwei, la shem ruh hangta ba kine ki arngut ki ïadon lang bad u Jisu. U Moses bad u Elijah ki la ïeng uwei sha kadiang bad uwei sha kamon, bad kane ka la urlong thik. Ha kaba u Petrus, u Ïoannis bad u Jakob ki la ïohi ïa kine ki lai ngut ba ki ïeng ha ka jingkylla dur jong u Jisu halor jong u lum. Kane ruh ka la jia thik ha kaba kiwei kin ym lah ban sngewthuh ïa kane, hynrei tang kita kiba don lang ha kata ka jingïadei bad ki apostol ïa kiba la thoh ïa kane ka kitab Jingpynpaw. Hadien jong kine, la ong ba la wan sa ka jingsynshar jong u mrad khlaw, uba la kiew na liewlong kaba khlem trai. Ka liewlong kaba khlem don trai, kaba jngai, kaba jylliew haduh katta katta. Uta u dei u sengpuh sengkulong, u dei u ksuid ba la shah thep shapoh niamra. Ma u la wan kiew nangta haba kine kim don shuh, kine ki arngut, u Moses bad u Elijah. Bad haba ma u la wan, u la wanrah tang ïa ka jingtim suda. U la wanrah tang ïa ka jingpynyngkhong suda. Ha kaba u la ïaleh thma pyrshah ïa ki briew jong U Blei. Bad nangta ki briew baroh ki la shu ïa ïap lut. Ki met ïap ki don napoh ki surok. Ki met ïap ym shym la shah shuh ban dep ïa ki. Bad kine ki nongshun kiba dei ki paralok jong u Soitan ki la ïa bujli jingai sngewbha para ma ki. Ka mut ka la dei ka celebration, ka la dei ka jingkmen kaba khraw na ka bynta jong ki ban ong peit. Katne, kine ki briew kiba khot ïa lade ba ki dei ki briew jong U Blei, ki la shah shitom. Hateng hateng ngi shem, la sdang na nongbah Rom, ba katno ki la shah shitom ki paid jong U Blei, ki Khristan kiba nyngkong, ki la shah sahnarphna, ki la shah thang na ka bynta ha ki dieng, na ka bthing, nangta ki la shah bret sha ki sing, ki la shah pynbam bad shah pynshitom laiphew jait ïa ki. Bad ka dei ka jingkmen ïa kine ki riew khlem Blei. Bad ym dei tang ka por jong kine ki patsha Nero lane ki Khristan ba thymmai, wat mynta ma ngi hapdeng jong ngi ruh, wat ha ri India jong ngi ruh, ha Kandhamal, Orissa, ha kine ki snem ba la dep katno ka jingshah shitom jong ki Khristan jong ngi, kiba shah thang ki ïing ki sem, kiba shah leh beiñ, kiba shah pynshitom ha phet sha khlaw na ki ïing ki sem jong ki, tang na ka daw jong ki jingngeit, tang na ka daw jong ki jinglong Khristan, la shah leh beiñ har rukom haduh bym lah shuh ban batai. Te kumta kine ki bym don lang ha kajuh ka jingngeit ki ïa kyrkhu, ong ka ktien U Blei, ki ïa leh kmen, ki ïa kylliang jingai sngewbha, bad ki shu ïa peit seh ïa kine ki met ïap kiba la ïap, kiba la shah pynshitom, kumba ma ki ki la shah pynshitom ha U Blei. Ki la ïa kyrkhu, bad ki la ïa kren beiñ haduh katta katta. Hynrei kane ka jingthoh bakhuid ka kitab Jingpynpaw ka ong, hynrei ha kaba khatduh ka sur na bneng ka la pyrta bad ka la ong, hadien lai sngi shiteng, ka sur na bneng, ka sur jong U Blei, ka la pyrsad ïa kita kiba la ïap baroh bad ka la ai jingim. Bad kata ka jingim kaba la ai ha ki, ka la pynïeng ïa kita kiba ïap baroh ki kjat. Bad kata ka jingkhie im biang jong kine kiba la ïap, ka la pynsheptieng ïa kita ki bym ngeit Blei. Ka la pynsheptieng ïa kita kiba la rkhie beiñ, kiba la kyrkok kyrkhai ïa kita kiba la shah leh beiñ. Ka la pynsheptieng ïa ki. Bad kumta ma ki, ma ki la ïohi kane, ki la shu ïa angmuid, kim lah shuh ban sngewthuh. Bad dei ha kane ka por ba la ïohsngew ïa ka sur jong arngut ki angel kiba la ïakren, ïa ka sur kaba jam na bneng kaba ong ha kita baroh kiba la khie im, ale, kiew noh shane shalor. Ale, kiew noh shane shalor. bad ha khmat jong ki nongshun jong ki, ki la ïa kiew sha bneng ha u lyoh. La kiew sha bneng ha u lyoh. Kaba mut, ka jingïap kaba shipor kam dei ka jingïap kaba kut. Na ka bynta kiba ngeit ha U Blei, ruh kam dei ka jingïap kaba kut. Kaba mut ba ma ngi ngin sa mihpat bad ngin sa kiew sha bneng bad ngi im junom bad U Trai. Bad U Trai ngi im junom. Kane ka dei ka jingthoh jong kane ka kitab Jingpynpaw, kaba mut ban ong ba ma ngi ngi donkam ban shaniah ha U Blei barabor. Wat ju duh jingkyrmen haba wan ki nongshun, haba ki nongshun ki pynshitom ïa phi, haba ki briew ki kwah ban pynjot pynsniew ïa phi. Wat lada phi la dei ban ïap, phin ïap shipor. Hynrei phin sa mihpat biang ha ka sngi kaba khatduh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kane ka dei ban long ka jingkmen jong nga bad jong phi, kum kiba ngeit ha U Blei, ba ki jingeh kin wan, ki jingshitom kin wan, ki jingpynshoi kin wan, ki jingpynbeit kin wan har rukom ha ka jingim jong ngi. Teng teng ki jingpynbeit ka wan na ki para doh para snam, ka wan na ki bahaïing ki bahasem, haduh ba ma ngi ngi sngew ka la kut na ka bynta jong ngi. Hynrei wat ju sheptieng, naba ka bor jong U Blei kan ïai don bad ngi, bad U Blei un sa pyntin lynti bad un sa ai biang ha ngi ïa kata ka burom kaba ma ngi ngi duh shipor. Ha kane ka jingpule kaba ar na ka Gospel jong u Lukas, kita ki Sadusi ki dei ki stad aiñ kiba bym ju ngeit re ka jingmihpat. Ki Pharisi ki ngeit ha ka jingmihpat, Pharisi. Ki Sadusi pat kim ju ngeit re ka jingmihpat. Te kine ki Sadusi ki la leit ngeit leit sha u Jisu bad ki la buh ha u Jisu kawei ka jingkylli. Ki la pose ha u ka jingkylli kaba phi la ïohsngew, kaba nga la pule suki suki ïa phi. Ba don kawei ka briew, ka shongkha bad uwei u briew, ka khlem ïoh khun. Te katkum ka aiñ jong ki Jiw ka long, u para uba bud u dei ban shongkha ban pynïoh khun ïa ka, bad kumta ter ter. Te kine, une u briew u don haduh hynriew ngut ki para, hynñiew ngut bad ma u. Te kine baroh hynñiew ngut ki la shongkha ïa kane kajuh ka briew. Te hynrei khlem ïoh khun satia. Uno uno ruh khlem don khun baroh kiba leng ki. Te kine ki Sadusi kiba khlem ngeit ha ka jingmihpat ki la kwah ban tynjuh ïa u Jisu. Bad ki la ong, te kane ka briew kan sa long ka tnga jong no ha kaba kut jong ka pyrthei? Kan sa long ka tnga jong no sha ka jingmihpat na kiba ïap? Te u Jisu u la batai ïa kine ki briew, u ong, em, phi ki Sadusi phi pyrkhat tang kum ki briew. Phi ki Sadusi phi pyrkhat tang ïa kaei kaei kaba ha kane ka pyrthei. Hynrei phi dei ban tip ba ha ka lawei sha bneng ym don jingshongkha shongman. Sha bneng baroh ki long kum ki angel. Sha bneng ym don lok, ym don tnga, baroh ki la long ki angel jong U Blei, bad baroh kiba poi sha bneng ki long ki angel bad ki long ki khun jong U Blei. Naba ki long ki khun jong ka jingmihpat. Phi kine ki kyntien nga pule biang ïa phi. Naba kim lah shuh ban ïap, namar ba ki long kum ki angel, bad ki long ki khun jong U Blei, naba ki long ki khun jong ka jingmihpat. Te nangta shuh shuh Jisu u bteng hangne ban ong ba ka pyrthei kam dei re ka jingïap. Hynrei ka pyrthei ka dei tang ka lynti kaban btin lynti ïa ngi sha bneng. Ki Sadusi ki ngeit ba la ïap hangne pyrthei la kut. La kut. Te hynrei u Jisu u batai ïa kine ki briew, u ong ba kane ka pyrthei ka dei ka lynti kaba ma ngi ngi dei ban leit sha bneng. Te nangta u Jisu u batai ïa kine ki Sadusi bad u ong, phi tip, wat u Moses hi u la pynsabut ha ka jingthoh jong u shaphang ka lawbniap kaba meh ding. Ba haba u la ïohi ka lawbniap kaba meh ding, haba u la leit sha jan, bad haba u Moses u la shem ïa uta u dieng uba dang im hynrei uba meh ding lep lep, u la kylli, me dei uei? Me dei uei? Bad ka sur na uta u dieng ka ong, nga long u nga long. Nga long u nga long. I am who am. Ka mut, nga dei uba ïai don barabor. Nga dei uta uba ïai don barabor. Ka mut bym ju ïap. Uba ïai im barabor. Uba long shilong, long shilong, khlem don jingïap. Bad uta uba khlem ïap u ong ïa u Moses, loit noh kito ki juti jong me, naba kane ka jaka ka dei kaba khuid. Ha sngewthuh ba ki juti te ki dei kiba jaboh, kiba jakhlia, loit noh ki juti jong me, naba kane ka jaka ka dei kaba khuid. Kaba mut, U Blei u dei uba khuid, uba ïai long, uba ïai don barabor, U Blei jong kiba im, um dei U Blei jong kiba ïap. Nangta, kata ka sur ka ong, nga long u nga long, nga dei U Blei jong u Abraham, U Blei jong u Isak, bad U Blei jong u Jakob. Ha kata ka por kine kim don shuh ha kane ka pyrthei. U Abraham u la dep leit, u Isak u la dep leit, u Jakob ruh u la dep leit, ki la dep ïap. Te hynrei u ong nga dei U Blei jong kine. Kaba mut, kine ki khlem pat ïap. Kine ki dang im. Kine ki dang don ha bneng ryngkat bad U Blei. Te hangne U Jisu u ong ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba im junom. Bad U Blei jong ngi um dei U Blei jong kiba ïap, hynrei u dei U Blei jong kiba im. Hangne la thoh. Te kumta um dei U Blei jong kiba ïap, hynrei jong kiba im. Namar baroh ki im ha u. Baroh ki im ha u. Para Khristan bangeit, ma nga bad ma phi ruh baroh ngi im ha u. Baroh ngi im ha u. Lada ngi pang, lada ngi jynjar, lada ngi shitom, lada ngi juk, lada ngi thngan, lada ngi shah leh beiñ ha kano re kano ka rukom, hynrei baroh ngi im ha U Blei. Wat lada ngi shah pynïap, wat lada ngi la shah leh beiñ ha kane ka pyrthei kum ki Khristan kiba nyngkong, kumba la batai ka kitab Jingpynpaw ruh, ngi im bad U Blei. Ngim ïap re. Ngim ïap. Ngi im bad U Blei, bad ka jingim jong ngi bad U Blei ka ai ïa ngi ïa ka jingkyrmen ba ngin ïai im barabor bad u. Ym dei re kumba ong kiba khlem ngeit Blei. O, im shisien, ïap shisien. Im shisien, ïap shisien. Bam, dih, enjoy life, because tomorrow we die. Lashai ngi la ïap. Don bun ki briew kiba ong kumta. Bun ki briew kiba ong ïa bam, ïa dih, ïa kmen, ïa sngewbha, namar lashai ngi la ïap. Kata ka dei ka philosophy jong ki Epicurean. Ki Epicurean, ki riew khlem Blei, ki don ïa kata ka philosophy. Hynrei ma ngi kum ki Khristan pat, ngi don la ka jong ka philosophy. Ka philosophy jong ngi pat, philosophy ka mut ka jingstad, jingstad Blei. Ka philosophy jong ngi pat ka long, ngi trei shitom ha kane ka pyrthei, ngi lah ban jynjar, ngi lah ban ïap ruh ha kane ka pyrthei, hynrei ngin im bad U Blei junom. Ngin leit sha bneng, bad ngin im bad U Blei junom, bad ngin im ha ka jingsuk. Bad kata ka dei ka philosophy jong ngi kum ki Khristan. Bad kiba bun hi ki niam Khristan, bad kiwei kiwei ki niam, ki don ïa kum kane ka jingngeit ba ngin sa leit sha dwar jong U Blei. Ki Khasi ki ong ngin sa leit sha tyngkong U Blei, ban ïa leit bam kwai bad U Blei. Jingkhasi te ba ong bam kwai te la sngewkmen noh. Da shong tai sa dai ïa bam kwai, ka mut ha ïing U Blei ruh kumta hi, mo, ban ïa bam kwai te ka jingsngewkmen. Lehse na ka bynta jong ki phareng ki ong lehse ban don celebration, ban don ka feast. Ka mut ka jingïabam, ka jingïadih ba kmen ha ïing jong U Blei. Bun ki briew ki dang artatien ïa ka jingim Bun ki briew ki dang artatien ïa ka jingdon jong ka mynsiem. Kim pat lah ban mutdur. Teng teng wat ma phi ma nga ruh lehse ngi dang artatien. Tip, don mo kata ka jingim? Don mo kata ka jingim? Uwei u shipai u la thoh sha uwei u nongthoh kot khubor uba kyrteng u Louis de Wohl. Louis de Wohl. U la ai ïa ka jingthoh jong u sha une u briew, bad u ong, sngewbha pynmih lem ïa kane ka jingthoh ka kot khubor jong phi. De Wohl u la thoh ïa kata ka jingthoh, ka jingshem jong une u shipai, uba ong kumne: Ngam ju ngeit re ka jingdon jong ka mynsiem. Ngam ju ngeit re ïa ka jingdon jong ka mynsiem. Tad haduh kawei ka por slap, u ong, haba ngi dang don ha ka madan thma, u slap uba jur. Hynrei katba ma nga bad u paralok jong nga ngi dang bat la ka suloi ban ïaid ha madan thma ban peit shano ki don ki nongshun ban siat ïa ki. Hynrei ha ka jingsngewsih, ki nongshun ki la ïohi ïa ngi na kham sha jngai bad ki la siat ïa ngi. Bad haba ki la siat ïa ngi, nga la lait da ka bor Blei, u ong. Nga la lait da ka bor Blei. Bad katba u paralok jong nga pat u la shah siat bad u la ïap ha shen ha ki kjat jong nga. U ong, nga la lait tang namar ba une u paralok u don ha khmat, nga nga don hangne, shah siat nangne, bad u la ïap, kyllon hangne kjat jong nga, nga pat nga la ïeng. U ong, ka dei ka kam phylla kaba ym lah ban mutdur. U ong, nga peit ïa uta u paralok uba kyllon ïap ha kjat jong nga, lifeless, ym don jingim shuh. U ong, ani, nga klet ïa uta u nongsiat. Nga klet ïa u nongsiat. Bad nga peit ïa u paralok uba la ïap hangta, bad nga pyrkhat, ani, shano ka jingshlur jong une u paralok jong nga uba kham shlur ban ïa nga? Ani, shano ka jingstad jong u, u long uba kham stad ban ïa nga? U peit ïa kata ka met ïap jong u paralok, u ong, shaei kata baroh kaba don ha u, ka mynsiem kaba don ha u, ka jingbhabriew kaba don ha u, ka bor kaba don ha u, shano lut? Mynta une hangne u thiah uba ïap. Shano lut kata kaba u don baroh shi katta? Kaba nga khot, he is my friend. Kaba nga khot, u dei u paralok ba ïeit jong nga, uba ngi ïaid lang ryngkat ryngkat ha madan thma ruh. Shaei une u paralok jong nga u John? Kane ka dei tang ka ruh suda. Kane ka met ïap ka dei tang ka ruh suda, ha kaba ka mynsiem ka la mih noh na kane ka ruh. Kane ka dei tang ka ruh. Leh ïa kane ka ruh, u ong, peit ïa kato ka met ïap, kam myntoi. U John um don shuh. Don sa tang ka ruh jong u John hangne, u ong. U John um don shuh, kaba mut ka mynsiem jong u John kam don shuh, ka la mih na ka met jong u bad ka la her sha u Kynrad. U ong, dei tang ha kata ka por ba ma nga nga sngewthuh shisha ïa ka jingdon jong ka mynsiem. Ïa ka jingdon jong ka mynsiem. Bad u ong, naduh kata ka sngi nga ngeit ha U Blei. Naduh kata ka sngi nga shaniah ha U Blei. Naduh kata ka sngi, u ong, nga kyrmen ha U Blei ba ka mynsiem jong nga ruh ka dei ban leit sha U Blei. Kam dei ban shu kut noh. Namar baroh kaba ngi ong ka nga, ka dei ka mynsiem jong nga. Kam dei ka dei ka met u Leo. Hynrei ka dei ka mynsiem jong u Leo. Lane ka mynsiem jong u Austin, ka mynsiem jong u Julian, lane ka mynsiem jong ngi wei pa wei. Kam dei ka dei ka met jong ngi. Ka dei ka met jong ngi ka lah ban ïap, ka lah ban kyllon, hynrei kato ka mynsiem jong ngi pat kam ïap. Ka mynsiem jong ngi pat ka im. Ki computer, ki te pyntrei baroh shi sngi kim ju ur re, kim ju ong re, ni nga thait. Ka kali phi pynïaid baroh shi sngi, Ïaid nangne sha Guwahati, na Guwahati sha shano, sha ban leit shaduh sha Silchar, shaduh sha Darjeeling, shano shano, ïaid kali ñiah baroh shi sngi, kam ju ong ani nga thait. Kam ju ong. Namar ba kam don re ka nga ha ka. Ka dei tang material, tang ka tiar, kam don mynsiem. Katba ma ngi pat, tang shu la trei shitom shiphang, ngi la ong, ani nga thait. La sa ham, nga thait. Mano ba thait, thait ka ri ka men, nga thait ka mynsiem. Thait ka mynsiem. Thait ka ma nga. Ka ma nga kaba don. Ani nga pang. Ani nga pang. Pang ka met ne pang ka mynsiem? Pang ka mynsiem. Kane ka met na ka mynsiem kam don shuh. Dang don shuh ka mynsiem ha ka met. To dung shi dung, dung shi dung, to ka met ruh kam lei lei. Da ka dakar kaba heh ruh kam lei lei. To set sa ruh kymphad na khmut ruh nga ïohi. Nga sa ki shutia ba ki set kymphad ïa kiba la ïap. Ka jingmut dei dei ba nong sma tharai. Nga ïohi don kiba set na shkor, don kiba set na khmut, set kymphad eh. Nga sa ki shutia ba, tang ba sa ïaleh hi. Te sha Bhoi nga kynmaw mynshuwa ba don ba ïap. Ki dung sa na kawei ka jait sra, ka dei sla ki pynkbung ma ki shyntur, pynkbung kylleng sawdong ba kan nong sma shuh, mo. Te hynrei nga ong ïa phi, baroh kine long lehnoh, kato ka ruh long ka ruh jong u John. Kum ka met jong u John kaba long lifeless, khlem jingim. Ka jingim ka dei ka mynsiem bakordor jong ngi, kaba U Blei u la pyrsad ha ka dohmet kaba u la thaw na shikham ka khyndew. Kata ka mynsiem kaba kordor ka dei ban leit sha U Blei. Ka dei ban leit sha U Blei. Mynta ha kane ka por katba phi dang shong hangne, ainguh ïa U Blei. Ong ko mynsiem jong nga, ïaroh ïa U Trai. Mynsiem jong nga, ainguh ïa U Trai ba pha dang don ha kane ka ruh jong nga. Khamtam ma ngi ba la ïatymmen, ma ngi ba ïa pang, ma ngi ba ïa ktah khlieh, ba ïa pang kansar, pang kjat, pang met, ong ko mynsiem jong nga, ïaroh ïa U Trai. Pha dang don ha kane ka ruh jong nga. Pha dang don ha ka ruh jong. Kawei ka sngi ki para bangeit ki wanrah syiar ïa nga ha ka ruh. Te nga la jan ngi la phet tu para bangeit. Nga ong ïa ki khynnah, "Ei, hei, lait ma tu syiar. Ai jingbam tu syiar, ai um." Ki khynnah ki la leh kumta. Kum la shang nga da khie nga ïohi ka ruh ka la don sha te shi tynrah te. Ka ruh. Ki khlem khuslai tu ka ruh namar balei don syiar shuh de to. Syiar ki la shim brek te ka tu ka ruh syiar. Ka dang bha. Nga phah khar biang nga ong, "Te kine khar." Ïoh i pyndonkam biang ha kawei ka por. Ïoh thep syiar biang mo. Ïoh thep syiar biang. Te mynta kane ba wan bishop. Nga ai syiar ïa u bishop, nga thep biang katu ka juk ka ruh. Te katu ka ruh ka don dor, tang la dei don ka syiar. Lada don syiar katu ka ruh useless, bret shi kumba bret ki khynnah jong nga. Te hynrei ka don dor ba ngi ai biang ïa u bishop mynta kane ba i wan shatai, ngi ai syiar ïa i, lai tylli saw tylli, te ka don dor biang, katu ka ruh jot, ka don dor biang. Ka jingim jong nga bad jong phi ruh ka long kumjuh. Kat nang don ka mynsiem ha ngi, kane ka met jong ngi ka long kumno kumno ruh ka don dor. Ma nga, ma nga uta uta, ma nga kata kata, bad ngi la sngew shuh hi ruh te. Ngi la sngew khain bha hi, ngi la peit hi ruh. Te, la sat bha hi mynstep. Bad nga bym don sngew shuh la selen ruh la sat shane shane shuh ba don ei. Mo? Balei namar ba kane ka ruh jot dang don ka mynsiem. Te, kaba mut da shisha nga ong ïa phi, ngi baroh ngin ïai im junom, bad ngin ïai long ki jong U Trai junom, bad ngin ym ïap lano lano ruh, ngin sa ïeh ïa kane ka pyrthei, ngin sa leit sha bneng ryngkat bad U Blei. Ai ïaroh ïa U Jisu Khrist. Number 379. Ïa ko Kpa, para ko pyrsa shynrang bad kynthei, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang wat ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. U Trai un ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingpyndoh ïa ngi kaba la kut jong u Baroh. To ai ko Trai, ngi kyrpad ba ka jingai kaba ngi tyrwa ha khmat ka burom syiem jong me kan wanrah ha ngi ka jingaiei ban aiti lut ïa lade ha me, bad kan pynïoh ha ngi ka jingkmen kaba neh shi junom. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shonghok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, bad ban ïaroh, ban kyrkhu bad ban pyndon burom ïa ka kyrteng jong me. Ha kane ka sngi kaba ngi kynmaw bieit ïa ka Maria Mystical Rose ba la kyrkhu ka theisotti junom, kaba da ka jingkah syrngiew jong U Mynsiem Bakhuid ka la pun ïa U Khun ba la kham marwei jong me. Bad khlem da duh noh ïa ka burom jong ka jinglong sotti, ka la kha na ka bynta ka pyrthei ïa ka jingshai bymjukut, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki khynñiuh ha khmat jong me. Ka bneng bad ki bor jong ka bneng bad ki seraphim ba la kyrkhu ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad, ai ba ki sur jong ngi ruh kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh kaba sngewrit. Bakhuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kane ka jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la tie noh ïa u bad da ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa la, u la shim ïa ka khuri bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki seng raid bad u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa u Bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Bad haduh Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ïa ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la threng satlak ka pyrthei, bad to pynshai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Pope Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Victor Lyngdoh u Archbishop jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ïa baroh kiba rakhe ka sngi kha jong ki mynta ka sngi, ïa baroh ki mynsiem kiba la khlad noh, ïa baroh kiba pang jur kiba ngi la duwai mynta ka sngi. Ai ba ma ki baroh kin ïoh mad ïa ka jingisynei jong me. Bad ïa ngi iwei pa iwei kiba dang don sawdong kane ka duwan ka dupat ha kane ka ïingmane armala jong ngi, Kynrad ba ïeit ba sbun, peit ïa ngi da ki khmat ba isynei jong me. Kyrkhu ïa ngi, pynrngiew ïa ngi. Ai ba ngin ïoh ïa ka bor jong me lyngba kane ka jingkñia bakhuid. Ai ba da ka jingïasaid jong ka Maria Mystical Rose ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid, khamtam u John Mary Vianney bakhuid, kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Na u lem bad u bad ha u, ka long ïa me U Blei Kpa badonbun, ha ka jingïalong kawei bad u Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Kumba la hikai ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai da ka ktien jong U Blei, ngi nud ban rwai. Ko Trai jong ngi uba beit, ka don kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba man ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki rwengdang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi kyrpad ko Trai na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me. To ai jingsuk jingsah ha ki sngi jong ngi, namar ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Kaba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei to peit ïa ka jingngeit baskhem jong ka balang jong me. Bad to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don ryngkat bad phi. To ngin pynpaw ka jingïeit iwei iwei pat da kaba ïanguh markylliang. Ka jingsuk bad phi. Oh, Khrist u Khun langbrot bapyllait jong U Blei, uba kynnoh ïa ki pop ki sang jong ka pyrthei. Suk ma phi iwei pa iwei kiba la shah khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ym long ba shong khot ban wan ruh hapoh ïing jong nga, hynrei sa ong pat ïa ka ktien ka mynsiem jong nga kan sa ïam. Ïa ki jingai jong ka jingmaïa ba kyntang. Bad ngi kyrpad rit ko Trai ba kitai kiba u Khun jong me u la hukum ïa ngi ban leh ban kynmaw ïa u, kin ïarap ïa ngi ban roi ïa ka jingim. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. U Trai un don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu kyrdoh Blei ba don bor baroh kan ïaid halor jong phi, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. To leit suk ka Mass ka la wan. Nga la kmen bad miet bad sngi katba nga dang ïaid.